khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Awaken India Movement ha ka 9 tarik u bnai Ïaïong 2025 ka la pynlong da ka jingïalang ha Barik Point kaba don hajan Civil Hospital kum shi bynta ban pynpaw ïa ka hok long briew man briew kaba kum ki paidbah ki don na ka jingdon ka jingshah pynbor ban leh Aadhaar card ha kiba bun ki bynta, ha kaba ka la don ruh ka jingshah pynduh ban ïoh ïa u khaw ration, ka jingshah pynduh ki skhim, ka jingshah pynduh kam bad kiwei kiwei kiba kum ki paidbah nongshong shnong ki shah pynduh tang namar ba kim don ïa ka Aadhaar card. Ha kane ka jingïalang pynsngewthuh paidbah bad ban pyrshah ïa ka jingpynbor ban shon Aadhaar la sakhi da ka jingwan ki paidbah na ki shnong bad ki thaiñ bapher bapher ka jylla. Shuh shuh ki paidbah kiba wan ha kane ka jingïalang ki la ïeng ban ai jingkren ban pynsngew ïa ka jingïakynduh ha ki longïing longsem jong ki ha kaba ïadei bad kane ka rukom shondur Aadhaar. Hadien kata la ïoh sa ka jingkren pynshai sa na u Bah Banshai Marbaniang, President ka Kynhun. Ha kane ka sngi la wan ban ai mynsiem bad ai jingkyrshan da u Bah Adelbert Nongrum, nongmihkhmat ka North Shillong Constituency, u Bah Banshai Marbaniang uba dei u President ka Awaken India Movement. Haba ai jingkren u la ong ba tang u Bah Adelbert u nongmihkhmat paidbah uba sngewthuh ïa ki paidbah uba la wan synran lang ha kane ka jingïalang mynta ka sngi. U la ong ba ka ri India ka dei ka ri synshar paidbah, hynrei bun ki paidbah ki bym shym leh Aadhaar hapoh ka jylla Meghalaya ki la shah pynduh lut ïa ki jingïoh jingmyntoi bad don ruh kiba shah beh noh na ka kam, kumjuh ruh ki don ki khynnah skul ki bym ïoh ïa ka scholarship tang namar ba ym don Aadhaar. Ki MDC, haba ki wan ban lecture, ki wan ban ïalap ïa ka kam ka jong ki hapoh ka shnong ka thaw, kim shym ong ïa ngi, to leh shuwa ïa u Aadhaar, to bud ïa nga. Ki wan ban ong, to kyrshan, to ai ka kti bad ka kti kamon, ka kti kadiang ka jong phi, ba ngan ïarap ïa phi ha baroh ki liang. Pynban ynda ki la jop, kim shym la ithuh ïa ngi ki duk ki rangli. Hato phi shem ïa kita baroh? Ha ka jingshem ka jong nga, nga shem ïa kaba kum kata. Ynda ngi wad ïa ki skim, tang kaba rit eh ngim lah ban ïoh ïa ka jingïarap. Nga kwah ban ïathuh hapdeng jong phi, nga don ïa ka jingïakynduh. Nga shu thuh da kane kawei ka jingïakynduh kaba rit tam. Haba nga apply ïa kawei ka skim paikhana, nga kren da kaba shai ïa phi ki paidbah. Ki rangbah shnong, ki nongïalam ki ong, ki leit plie ïa ka account ka jong phi. Ynda nga la plie, ka bank ka la pdiang ïa kata. Ynda nga la ai sha ki, ki ong ym pdiang, ym lah ban sei ïa ka pisa jong phi namar phim don ïa u Aadhaar. Kata ka long ka dak jong ka jingpynthame ïa ngi ki nongshong shnong kiba sah sha baroh ki liang ha ka shnong bad ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Nga nang mut ki para nongshong shnong, ki para khun Khasi, nga nang mut ba kane ka jingleh donbor ka jong ka sorkar ka dang dei tang ha ka nongbah Shillong lane ha ki jaka kiba kham syntar. Pynban ha kine ki sngi kiba mynta, wat ha ki jaka kiba kyndong tam, ka jingtrei donbor jong Aadhaar ka la nang jur bad ka la nang ïaid stem. Nga kyrpad ïa ngi lang baroh ki para khun Khasi hapoh jong ka por, to ngin ai ïa ka jingkyrshan lang ka jong ngi ïa kino kino ïalam kiba la kyntu ïa ngi ban ïawan hapoh jong ka por. Tang kine ki bynta kaba nga kwah ban pynsngew. Nga ïeng hangne arsien mynta. Bad kata ka long mynta ei ei ngam don shuh ban ong kumwei pat. Hynrei tang kane ko ki paidbah ngi dei ban sngewthuh mynta. Kane ka la dei ka por ïa ngi kaba ngi la kot ha kata ka rniang jinglong rangbah ba ngi dei ban mih shakhmat, ngim dei ban sheptieng. Namar kane ka jingpynbor, ka jingleh donbor kaba ki ong ba ngim pynbor, hynrei ki leh da ka bor. Kumta nga ong ïa phi ki paidbah da kane ka kyntien, to long shlur, long skhem, ïaineh haduh kaba kut. Wat hapdeng ka thma ka jingïaleh jong ngi mynta, ka jingïaleh jong ngi kan ym long ïa ka doh bad ka snam, hynrei ïa kine ki bor synshar jong hima jingdum kaba ki la pynrit mynsiem naduh ki khyllung khynnah ha ki skul, ha ki jingpule jong ki, kaba ki khun jong ngi la ki long kiba leit klas, kiba dang sdang ban leit skul naduh nursery haduh ïa kaba kin leit shabar jong kane ka jylla jong ngi ruh, ki hap pyrkhat bunsien namar ka dei tang na ka daw kaba baroh ki hap leh ïa ka biometric. Bad kata ka biometric ka dei jong ka ri India ka dei ka Aadhaar biometric card. Ngi sngewthuh ïa kane ba ngi hap leh ban ai kti, ngi hap leh ïa ki fingerprint, ngi hap leh ïa ki iris. Kaba ki hap ban shim ïa ki jingmut pyrkhat jong ngi baroh khoit kaba U Blei u dei ban tip, hynrei dei ban tip mynta da ka Blei nar. Namar U Blei u la buhrieh ha ngi ïa ka jingmut pyrkhat jong ngi kaba dei ka right to privacy jong ngi. ïa kaba ngi dei ban tip tang U Blei ïa kaba rieh bad ïa kaba paw. Hynrei kumno mynta dei ban tip noh da kane ka Blei nar. Kumta nga ïathuh hapdeng jong phi ki paidbah, ngin ym ïa bun ktien kiei kiei baroh khoit, hynrei ngi sngewthuh ba kane ka la dei ka por kaba ngi shah ban pynbor. Bad lymda ngi mih paidbah kumne, ka sorkar kan ym ai ïa ka jubab. Ha baroh ki liang hap ban mih surok. Balei? Balei? Ka jingkylli mynta ka long balei ngi hap ban mih surok? Ka daw ka long ka dei ka jingleh donbor bad ka dei ka jingpynjubor ïa ki briew. La ha u vaccine dei ban ai da ka bor. Uei une u vaccine? La pynbor ïa ki briew. Bad mynta ki ong ba u Modi u la leh ïa ka bym dei ïa ngi. Hato u leh Modi? Hynrei dang sngew na sha jngai u paidbah hi da dei u ong, ani nga kwah noh dik dik dei ban ïoh noh ïa uta. La ngam ïoh te ym long. Ynda la ïoh, te ba ngi la ïoh te ka shong ha uta uba la dep ïoh. Hynrei ïa kita ki bym pdiang, nga ong ainguh ïa U Blei namar ba phi khlem pdiang ka khlem rung ha ka met jong phi ban pynsniew ïa ka met bad ïa ka mynsiem jong phi. Nga ngam treh namar ïa nga naduh 2010 U Blei u la wan ban kren ïa nga ba me bad ïing jong me wat tang ban ktah ruh mem bit. La ïoh Aadhaar, la ïoh vaccine, bad mynta la pynbor ban ai dawai jubor, ban ai injek jubor ïa ki khunlung khynnah ha ki skul. Sha Mawkyrwat, ki private school, ki skul balang, ki government school, bad ha baroh ki department dei ban leh da ka bor. Ki ong te ngim pynbor, hynrei ka kam pat ngin ym lah ban leh ei ei. Kaba mut ki leh da ka bor, ki leh na ba rieh na shapoh. Tang kane kawei nga ong ïa ngi ki paidbah, to ngin long skhem, ngin long skur, ngin ïaid ryngkat, ryngkat bad ki jong Bah Wanshai kum president jong ka AIM, ngin don ryngkat bad phi. Haban nga nud ban ong, haban da ïap bad haban da dkut ka mynsiem jong nga, ngan kyrshan ïa kane ka seng. Balei? Balei nga ong kumta? Namar ngi don ïa ka lynti kaban poi sha ka jingjop. Lada ngi rem ruh ngi rem ha ka thma, ngin ym kynran, ngin tur beit shaphrang. Kumta nga wer nga khot ïa ngi lang baroh khoit, bad kat kiba ïohsngew, kiba ïohi lyngba ki social media, kynmaw, nga ong ïa kane, kiba comment sngewbha wat nym comment da ki ktien sih ktien sang, wat nym comment da ki ktien ba khlem akor. Kito ki bym pdiang, to ngin ym kren sniew ïano ïano. Kito kiba la dep ban pdiang ruh ngin ym kren sniew, ngin ym ïa bishni. To ai ïa kata ka mynsiem, ka jingïaieit, ka jinglong kawei, ka jingsngewrit. Ngin ïaid ryngkat, ngin im ryngkat, ngin trei ryngkat, hynrei ngin ym don kano kano ka jingpynsniew ïa kiwei. Ngim dei ban pynwit ïa kiwei. Bad da kaba burom ïa ki nongpynïaid ïa kane ka kynhun ka AIM. Nga burom ïa ki kum ki hynmen, kum ki para, bad shikur ngi long kum u paid bynriew jong ka ri Khasi jong ngi, kaba ngi ïeng mynta ban long tylli kawei. Lada ngi ïeng tylli kawei, ngin ïoh ka jingjop. Lada ngi separate, kynmaw, ka jingseparate jong ngi ngin kyllon ha shen. Khublei. Nga ïeng ha khmat jong phi kum u paidbah. Kaba nyngkong, ngi sngew ba ngi dei ban ainguh ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba la ïalam beit ïa ngi ba ngin mih na ki jong ki shnong, na ki jong ki ïing, ba ngin poi suk ha kane ka jaka. Bad kaba ar, nga ai khublei ïa kine ki nongïalam kiba pynlong ïa kane ka jingïalang. Nga ïeng ha kane ka por, ngan pynithuh shuwa ïa lade. Nga dei ka i Kong Jen Simai Kurkalang na ka shnong Rngi Mylliem, ngi hap ha ka Mylliem Block, Sanmer. Ngan ïathuh ïa kaei ka jingïakynduh jong nga shimet bad ïa ka ïing bad ïa ki khun ki kti jong nga. Kaba nyngkong, nga dei ka nongtrei mon sngewbha ha ka ophis ICDS. Lah kumba 19 lane 20 snem, nga ngam bakla. Ha kaba mynnyngkong nga trei kum ka nongtrei mon sngewbha. Hynrei ha kaba khatduh nga dei ka nongtrei mon sngewsih. Namar ba ha u bnai June mynshem snem nga la hap ban resign noh ïa ka kam jong nga kum ka helper ha ka office ICDS. Kata ka dei ka jingïakynduh jong nga. Bad kaba ar, ka jingïakynduh jong nga ka long, ha ka shnong nga hap ban ïeh noh ïa ka jingtrei 100 sngi lane jingtrei job card mo, ngi ong, ngi hap ban ïeh noh la kumba katto katne ngut. Namar ba ngim don ïa u Aadhaar number. To, kaei kaba ngan sa ïakynduh ka long kaba ki arngut ki khun jong nga. Namar ba nga dei ka briew ba bieit, ngam da nang te ban kynphreng. Hynrei to ba khyndiat sha, nga dei kumba ong ka ktien, ha ka bieit, ha ka la stad, ha ka la ndum, ha ka kwah sad. Nga dei ma nga. Nga nud ban ïeng ha kane ka por. Namar ba nga la sngew don ka jingktah ïa la ka jong ki khun, ki wan, ki ong ba ha skul la kylli mano ba la shon Aadhaar. Te ki ong mei, uwei ba 10 snem bad uwei ba 15 snem. Uwei u leit klas 5 bad uwei u leit klas 9. Ki wan ong ïa nga, mei, lada ong ïa ngi ban shon Aadhaar te ngam leit skul shuh. Kata ka dei ka jingshem jong nga kaba nga ïakynduh ha la ka jong ka met. Ngam tip ïano ki ïakynduh kumno, ngi la ïohsngew shane, ngi la ïohsngew shakhmat. Hynrei dang mynsngi nyngkong la mih ka order ba ngi hap ai por ïa ngi sa ar taïew ha shnong ba ngin shon Aadhaar ba ngin ïoh khaw. Sa ar taïew ngin shon Aadhaar, lyngba kumta ngin duh ïa u kha ration. Ko ki khun ka bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, U Blei u la thaw ïa ngi ka kti kamai ïa ka hok. Ngi don ha ka shatri jong ka Republic Day. Katno tarik ka Republic Day, ka sngi Republic Day? Katno tarik, bnai ba katno? Jubab ma phi ki paidbah. Kam dei 26 tarik u banyngkong. Te balei ngi don ha ka shatri, balei ngin long mraw ha u Aadhaar? Ngi don ha ka kti kamon nongbuh nongthaw. La thaw ïa ngi ha ka dur ka jong u hi. Ngin ym sngewthuh bakla. Nga ïeng ha kane ka por, ïeng skhem ki paidbah. Nga ïoh mynsiem, nga ïoh ka jingmut, nga ïoh ka jingpyrkhat, nga rhem ka mynsiem kum ka shakri kaba tlot, kum ka nongtrei. Mon sngewbha nga im bad ki khynnah, hynrei mynta nga dap da ka jingsngewsih ba ngi la leit ruh bad ki khmat shnong sha u officer, ïa ong nai por ïa phi sa tang shi bnai. Hynrei ha u July ngi khlem mon ngi lade ba ngan pynlong Aadhaar, ngi hap ban resign noh ïa ka kam. Kam lei lei. Kam lei lei. Nga don ha ka kling hok kti ka jong U Blei. Ngan ym khuslai wat la nga duh ïa ka kam ka jong nga ruh. To na ïatrei phi kiba don u Aadhaar. To na ïa bam ïa dih phi kiba don u Aadhaar. Ngi ngin shah thngan. Ki hok ki jur jong ka ryngkew, U Blei un pynmih. Ki syiar khlaw un pynmih. Kan myntoi ïa u lada ngan ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngan duh ïa ka jingim. Ïeng skhem ki nongïalam. Wat sheptieng, ngin ïaid shaphrang. Kat shaba ngi leit ngin ïaid ka. Khublei shibun. Kane ka seng kaba kumba ong ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u khlem wan namar ki 99 ngut, hynrei u wan wad ïa uwei uba la jah noh. Te nga ngeit ko ki paidbah baroh, nga ngeit ba phi la sngewthuh ïa kita baroh. Hynrei nga ainguh ïa U Trai Nongbuh Nongthaw ba U Blei u plie ïa ka lad ïa ka lynti ba pynmih ïa kine ki nongïalam. Te nga ai ka kti kamon, ka kti kadiang ïa kine ki nongïalam kiba shemphang ïa kaba U Blei u sei na bynta jong nga bad jong phi. Te khyndiat lehse nga la klet ban pynkynmaw lane pynithuh ïa lade. Te nga dei na Mawkyrwat District, kaba ha Warsa Lyngdoh area, kaba dei ka constituency Ranikor, te ka shnong Pyndeng Umjarain. Te nga kyrteng u Walambok Thongni. Te tang kine khyndiat nga kwah ban pynsngew sha phi kum ka jingïasnoh kti lang. Te nga ngeit ba U Blei, lyngba ka jingïarap jong i ba u khlem ai kano kano ka jingmyntynsaw ïa ngi ba ngi poi suk poi saiñ ha une u pud u sam jong ka ri la jong, jong ka jylla la jong. Te nga ngeit tang kine ki kyntien. Khublei shibun. Ki la dkhat noh shiteng ïa ka ïing jong nga bad jong i uwei pa uwei. Bad khamtam nga ai khublei ïa phi ruh. Haba ka por naduh ka por ka jong u bur, nga la ïeng ban beh ïa kita ki mynder. Hynrei ngim kwah ban kren ïa kita ki mynder. Nga kren ïa ka hok jong i u nongshong shnong baroh ba ngin ïeng ryntih ban ïoh hok ïoh khaw. Kumba ngi la ïoh naduh ba dang kha ïa nga, mynta nga dap 75 snem, o 70 snem. Te ngam banse nga kwah ban ïeng ha kane ka por na ka bynta ka hok jong i ïa u khaw ration kaba ngin ïoh ne ngi ai bor ha ki nongïalam jong kane ka shnong. Te ka kyrteng ka jong nga nga dei u Stonywear Lyngdoh Mawphlang, ba shong hapoh Sohra. Kine ki long ki kyntien, ai khublei ïa phi baroh. Ngin ïeng skhem bad ngin ïeng ryntih. Lada ngi ong ngin tur, ngin tur, ngin ïaleh da ka bor bad ka buit ka jong Mynsiem Bakhuid ha ngi uwei pa uwei baroh. Ka liang jong i poi lang bad ngi ha kane ka sngi kaba mynta. Ïa kaba ma i i don na kawei ka constituency. Bun na ngi ngi khlem long ki voters na ka constituency jong i. Hynrei i don bad ngi namar balei? I long i briew iba ai ïa ka kyrkhu kyrdoh. I long i briew iba ai ïa ka jingsynran. I long ruh kum u briew uba sngewthuh, uba shemphang, kum u MLA uba long ruh u nongmihkhmat. Kata ka dei ka bynta kaba nga pynpaw na ka por. Ynda ba ngi la ïohi shibun kiei kiei baroh khoit, ngi la ïohsngew ïa ki mat kiba kongsan. Nga sa ban ong ruh ba ïa kawei kaba na ka liang jong ka Supreme Court ba don burom ka la dep ban pynpaw, lada ngi phai ka khyrnit kaba 57, ka section kaba 57 jong ka Aadhaar Act 2018, ka la dep ban ong kumno? Ka Supreme Court ba don burom ka la dep ban ong, wat pynbor ïa ki paidbah. It's not mandatory. Lada ngi phai ha ka jylla Jammu and Kashmir, lada ngi phai ha ka jylla Assam, lada ngi kren ruh ha ka jylla Meghalaya, khamtam ma ngi lei kiba im kum ki nongshong shnong kiba rit paid. Ngi long ki nongshong shnong kiba rit paid. Hynrei mynta, ynda ba ngi phai shapoh District Council, ngi khlem ïohi ban don kiba kren ïa kane. Lada ngi phai hapoh Assembly, ym don uwei ruh ban kren ïa kane. Hynrei mynta ngi lah tang u Bah Adelbert Nongrum u wan kren ïa kane ban ai ka jingkyrshan na ki paidbah namar balei? Ngi im halor ka ri synshar paidbah, ngi im halor ka ri kaba laitluid, ngi im ruh halor ka ri kaba khoit. Na ka bynta balei? Namar balei? Ngi long ki jaitbynriew kiba sngewthuh, namar ngim kwah ruh ban shah pynbor, ban shu leh donbor ïa kaei kaei kaba ki briew ki pyrta. Bun na ki briew ki jong ngi sharum bad shaneng. Lada ngi phai sha ki skul ba ki leit, lada ngi phai kum mynne kum ngi ïohsngew sha kiba dei ban ïoh khaw ration, lada ngi phai ki ban leit shapoh Civil Hospital, lada ngi phai ki ban leit, tang ban leit ban ïoh ïa ki kam ki jam ruh mynta, ki don kiba shah beh na ka kam. Kumba nga ïohsngew ki don kito ki Anganwadi, ki ASHA, ki shah beh na ka kam namar bym don Aadhaar. Ki don kito kiba leit kha khyllung, kiba leit sumar hapoh ki hospital sorkar ne hospital private, ki khlem ïoh ïa kata ka insurance ka jong ki namar balei? Ba kim don Aadhaar. Ki don ki khynnah skul kiba duh ïa ka scholarship. Ki don ruh ki khynnah skul kiba khlem ïoh shuh ban rung skul haduh mynta. Namar balei? Ba ki khlem don ïa u Aadhaar. Uei une u Aadhaar? Uei uta u Aadhaar? Balei ban pynbor ïa ki paidbah Aadhaar? Bad kawei ka bynta kaba nga ong na ka por, lada ka sorkar ka sngewthuh ba uta u Aadhaar u long u bynta uba kongsan, ka Supreme Court ba don burom ka Nga dei ban ong wat pynlong u bynta ba kongsan. Hynrei ka sorkar jylla jong ngi ka pynlong u bynta ba kongsan. Ko ki paidbah nongshong shnong, nangne shakhmat ngi dei ban bret noh ïa ki EPIC, ngi dei ban weng noh ïa ki EPIC, ngim donkam shuh ban leit thep vote. Ngim dei shuh ban leit thep vote. Namar balei? Kita ki nongmihkhmat ki jong ngi man la ka por ki wan shapoh ki constituency bapher bapher, ki pynbeit ïa ngi ki paidbah, to long ki nongkyrshan ki jong nga, nga ngan kyrshan ïa phi, ki ong. Ynda ki la jop pat, aïu ki leh? Ynda ki la jop pat ki long tang kita ki briew kiba peit ïa ngi. Namar balei? Ki kheiñ ïa ngi ba ngi dei tang kum ki mrad kiba im hapoh ka jylla Meghalaya. Ngi dei tang ki mrad ka mut, ngi dei tang ki ksew kiba shu wer ka mut. Hynrei haba khatduh, haba khatduh nga hap ban ong, ki nongmihkhmat ki dei ki shakri jong u paidbah. Ngi ki paidbah ngi im halor ka ri synshar laitluid, ngi im halor ka ri synshar paidbah. Ïa ka mon ka jong nga ne ka jong phi kum ki paidbah, ym don mano mano ba lah ban pynbor. Namar balei? Ngi ïeng halor ka fundamental rights jong ka riti synshar paidbah, kaba dei ka constitution jong ka ri India. Lada ngi kren naduh ka khyrnit kaba 12 haduh ka khyrnit kaba 32 jong ka riti synshar paidbah, lada ba ong lypa ïa ngi ki paidbah ba ngi don ka hok ba ngin ïeng pyrshah, lada don kino kino kiba wanrah ban pyrshang ïa ngi ban pynbor. Right against exploitation. Lada ba ong lypa ïa ngi ba ngin ïeng, ba ngin ïeng ban ïakhun pyrshah ïa kane ka bynta. Ngim dei ban ailad, ngim dei ban ailad ei ei ruh em. Bad mynta nangne shakhmat, hashwa ba kiei kiei baroh khoit ngin ym pynjrong ka jingïakren. Shibun phi la ïohsngew ka jingïakren. Ka hok ka jong nga ka jong phi, ngi wan hapoh kane ka jaka, ngi wan ban pyni kum ki briew kiba dang im halor ka ri synshar paidbah. Long ne em ngin ïaid shapoh Secretariat mynta? Ngin ïaid lang ne em shapoh Secretariat? Ngin leit buh ïa ka dorkhas ha u Chief Minister, ba u Chief Minister ryngkat bad kata ka sorkar jylla kaba ki pynïaid kum kita ki high level, ki dei ban pyrkhat na ka bynta jong ka hok jong ngi jong ki paidbah. Ngin ïa mih nangne mynta, ngin leit shapoh Secretariat mynta. Biang ne em? Ngi dei ban ïaid ryngkat lang. Ngi dei ban ïaid ryngkat lang. Ngim dei ban long kumta ki briew kiba shu wan hapoh kane ka jaka. Ngi dei ban pyni ba ma ngi ki long ki nongjied ïa phi ki MLA. Ngin leit mynta shapoh Secretariat ruh. Namar balei? Ka surok kaba ngi shong mynta, kane ka surok kaba ngi shong mynta ka dei ka right to property, ka dei ka public property, ka dei ka surok jong nga jong phi. Ka Secretariat ruh ka dei ka Secretariat ka jong nga bad ka jong phi. Ym don mano mano ba lah ban kam trai. Ym don mano mano ba lah ban ong ba ka dei ka jong nga shimet. Em. Kita ki briew kiba ong kumta, ki dei ki briew kiba long pat ki nongshun na ka bynta jong nga jong phi. Man la ka por nga ju ong, ngim don shuh ïa ki nongïalam hapoh ka jylla ka jong ngi. Ngi la bun tang ki nonglilam ïa nga bad ïa phi. Ki leit kum kita ki briew kiba pyrta ba ngi dei kita ki social activist, lane kita ki briew kiba ong ba ngi dei kita ki briew kiba trei kum kita ki nongtrei mon sngewbha ïa paidbah. Hynrei aïu ki leh? Namar ngi kynmaw ba ngi mih naduh kato ka snem 2020 ba ka wan ka khlam Covid. Nga kynmaw sa ïa ruh ïa u Bah Adelbert Nongrum u khlem ïehnoh ïa ki paidbah, u don ryngkat lang bad ngi ban synran lang. Hynrei mynta ruh kumjuh. Ta ka daw kaei kaei baroh khoit kaba nga ong ne ka por, ka por ka la dang ïaid. Mynta nangne paidbah, ïa kaei kaei baroh khoit ba la dep sign lum baroh khoit ïa ka kot. La dep sign lum baroh khoit kot. Te mynta shim ïa kito ki lama ki jong phi, peit ïa kito ki poster kiba dep ki jong phi. Ïa ngin rah lang ruh kane ka banner, ngin ïaid nangne surok hapoh Secretariat. Ngin leit rah ïa ka dorkhas lang ryngkat lang baroh khoit kum ki paidbah. Ka sur jong u paidbah ka dei ka sur jong ki nongshong shnong kiba long ki trai jylla, ki trai ri, ki trai muluk hapoh ka ri India ka jong ngi. Ïaid shakhmat, ïeng shakhmat kum ki riew paidbah kiba im ha ka ri synshar laitluid. Kata ka dei.